Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasni. Ka Executive Committee ka KHADC ha ka jingalam jong ba penyat sing suim Chief Executive Member ulapan pau ka jingbitari kinong syang dukan hayo du khamtam hastan bos sora bar hakithan bimola namar ka jingbun jogibar jylla ki basyong dukan klemkot klemsla. Ya kani lalap hi da UCEM ha ka jingne jurep ya ka yodo baro ka wei ya ka balasun ran nang da ka Congress Mary Kharpuri EM Marken uba karne so syang EM ki menteri ka hima Milliam ki bor penyat district bat ki pulin uba penyat singsim ha ka jingne hi daladi ulalap bun ki dukan basyong lagi dekhar bom itu ya ka bakim dan kot dan slabat kumno ki yo syong dukan shushu lalap ha ka jing kinra ka KHADC bun ki bar jylla ki la phet ri no bat I ya kamar dan bat ki dukan madan basyong lagi kenteng uba penyat singsim habaya kran shikilat pathai khobor uyathu bola ai hukum mador da ka bating ya ka office ka KHADC banweng no marmar ki dukan ki bar jylla ki bamdan kot dansla bat ulama hamru ya ki thei khasi ki ba wan kam ne ya dai ka dukan ki bar jylla ba ka dei ka jongki kinsha khot hajir sha office ka KHADC pinsngo UCEM makan ibon bah ki dekhar ki nyu mo ha ngapai ki kan muslim ki dia juti ki dia kat pomon hang tu ki run ke business jumki bat meneng lalap bagi syong kita ki dekhar bat marmar hi la pha ya student jom ka enforcement jungi council ban talasi ban tokit naki la ki don nem ki trade license Lada kim dan ki trade license meneh hingga ai order ai ringkat ia mencharge market ban weng no i gitu ki jing dia bal lada dan menu ki khasi balik kam kalau ong sobha wan ai jing pensyai po office mendai ban pensyai tu po cakap ya menta la pha e kata ban sampai menu bawat kam tah badi ki office rekam dari kino khantam bangim isngan di kini kibreu ha kadukan kimdan di susyong hapo madan surok nanti ya kejat ka office ru kamdan ngimtip ru ya ka address tu kini kibreu banai te kumno ngene ngin so sngan ni la da dei ban kini dukan badon bukan gila don da ke efek don ka residential tu ki hai kisa ni la tip la da kile kam sniew la likam ben ye ndai kini kibreu ba kha pasong surok madan media lada ki commit kam sniew maki nginam lap ki nomor ba ngim don records dan nomor takadau ki hab ban penbiang ke trade license but ban yo trade license ko kam de pasu